Kung tahap ring jingya le lari di crown Wat judu jingker mendon upa ba crown Yo laki jingker kuki anya ki a Hadu banda kun nanti kintin kin ra Yo jingker kupi lapyan shibun Ni kano try ula let's go Oh jingker ku Yung terperiyaki Penun mo kano lakurku Lilas ngô jingkit trong pikala nyatan Adpin baladin arupila katan Oshunyo jingker kujing takan penhi Adpin snow jingkit kasling anwa kasmi Jingker kupilapnya shibun Let's go No jingkerku No terperiyaki Himlen no kano
Hakabaning kong ngi ay ko blay usnam tamay basuk bakamen bad wadap jingkar ku yan usnam arajar arpun riu bad ngi pidang sungobhay ru yapi ki para bangek ki balawan na jan bala jangay siya ka nagajiyaseng snam tamay ka basuk ka bakamen nadu ka nagasingi ka banang kong shitarik ka bangyaban wan hakaying ka bakantang kajong turay kat nengut ngiliyaban wan di para bangay bid ni pidang so bahaya pi kamtam yakito ki bahaya ngasam nari ki parlok projor ki badang day kasin ki banang kong ban ya don rengkat ban celebrate ya kani kajing seng new year kajong hiakan hakan ke po tengi pidang so ba kerpang ya pi ka kerteng kajong Jesus Christ unang panem bayi je itu blain yo ban kerku ya kani ke po kani ke kenta bat ni aingu yo blay ulai ke beneng ke besaat mata ke step ke long ke step ke ba kerku sisa ke bang yo ban wan ban mani ban cekrilang yo jisu nang panem hakajing ke bakenta tengen stang ke jing sekri ke jongi ke por ya ke bangir wai ke jing ruai snam thamai ke jing ruai ke ban ruspa laipuar ke jing ruai ke ban ruspa laipuar mantangi yang hajing kang kastam thamai jingram ke pop alanti ngin syambon jan hanrei drive la kulas kem banlong ka bor jing silen talenti wang wat chepting na mangalong rengkat bat pi wat chepting mangalong ublay jong pi ngan pensyad bor yami ngan yarap yami hoy ngan Krisyan dagakti kamon ka jonga tungin ruai yakane ka jing ruai snam thamai bat ban perkhat iki kantin jong ka jing ruai baro akan ke por ti hadin ni ka jing ruai ngasoban khot evangelist jongi evangelist banajis marwin ini ban wan shikman ban pulin ke tin ke jong play bat ban pen kentang ye kan ke jeseng ha ka jing tuai ini ruai ke ba jenglang ka jing ruai ke ban ruspa laipua ruai ke jing kemen ruai ke jinget Mentangi yang hajing kakaslen Demai Jingram kapopalen Ini syirmunjai Nemre utrai ulat skem Manlon Gabor jongi shilin Lernem diurang Wajib Stem jingung ru laan bun kia jengtuti bulan batia Henry utrai ulat skem manon kabor jingjot yangi dan kumpai ruang what shall
stem sing berhob Ibut usai taki Yadon berkunjung Henry utrai gula stem Bangla Kaki dan berkajing Yarab budaan Watshepting na marga Nong ringkat patni Watshepting na marga Long uplay Jommi Nan penshet poryami Nan yarap yami On lan persyan lakat Di kamon jomna Atray ba ijomna haminga Riko Atas nembatem mai Ay borgan yay jo Anyat marwe ngatim lemami Utray Area nada jingku Larjong liklemai Watshepting na marga Nong ringkat patmi Watshepting na marga Long uplay Jommi Nan penshet poryami Nan yarap yami O nan persyan lakat Di kamon jomna Atray ba ijom na haminga Riko Hatas nem batem mai Ay borgang yay jo Anyat marwe ngating lemami Utray Kerya nada jingku Larjong liklemai Watshepting na marga Nong ringkat patni Watshepting na marga Long uplay Jommi Nan penshet poryami Nan yarap yami O nan persyan lakat Di kamon jomna Haswaban pendama ke jing duai, anyaban puli na ktien ke jomplay, an puli ki light lagi benta hagi ke step ko menta, benta peningkongan puli na sam ke basi spotlight, kentien ke ba ongkom ni, komen sem jong to ker kuyo try, but baro ke bahanga, ya ke kerteng ba kuo jongu. Komen sem jong toker kuyo try, but what kletik jing le babha jong uparo. Uba maapi jing le boman jong paparo, uba shnaya ka jing pang jong paparo, uba penem ya ka jingem jong pa, na ka jing jot, uba pen pong pan siat ya pa, da ka jing le isnei, ba da ka jing isnei bejam, uba pen kedang ya ka sintur jong pa, da kiai ki bapa gat ban pentamai ya ka jinglong samla jongpa kum kapukni Gospel Lukas kalanong ka bakat ar bangan puli ka dekat ka balai puar ba lai pulai to Watshepting ko kanhon ibaret nabaw pa jong pa usngaw bae ban ai happy ya kata kahima to dino ya kiai ki jompi to ai ka jing ai snei ro to thao yaladi ka jing pan kiban om man rem
ka jingkan shau ken ha ki bneng kaban lut no sha kaba unong tu wan hajan lomne ka knyang kan penjon ngan puli na gospel Matthias kalanong kaba arpu pra kadikhat kaba khat kendai be kaba arpu namar kata ken to khita lech no mapi to pelong senran ki riu paro dapen baptis ya ki haketeng ka jong pa bat ka jong khon ba ka jong man sem khoi dahi kai ya ki ban sumar ya ki ai paro kat kabanga la hukum yapi hakmi ro nganga long ringkat bat pi halagasngi hadok wai no ka pertai uplay un kerkhuy kini kentien ba puli gre ka por tunia lai chau trai ha ga jing duai nyai ngo ya me trai sbe ja ga ka step commentage ting de gre ka sngi idana gre ka yeng ka ba kentang kho ka choma ban syukri ban mani ban pendan buram ya kerting choma ha kom ga ka sngi a trai nyai ngo ya me namar ngi kum ki priu ko mala penem yang ya trai ngim sola atrai sbi klam ai ka jingo ka jiro ya me namar ka jing don rengkat ba ka dialam ka jome hagre ka snam arjar pusan mala kerku yang i mala yalam yang i mala ri yang i mala long rengkat bat ngi bangila pelong yang i kum ni kum i long nyai ngo bangi yo ban ni syukri ban mani ban pendan buram ya kerting jome Switch belong rengkat ro bakane ka kenta jo ka por jang bajing syukri ken trai nama ka jing ruai jing duai bagi jing syukri ki jongi baro bat ka tien ke jome ala ba syukri jome unyo un walam hakane ka por men kerku ye ia trai pentengan pensaj bori ida man sem ko jome trai habi ya ban ai ka tien jome kan long ka jing kerku nak ka benta ka jome Iduai ai tinggi dapat kentang ya kena kapor baro mentah berketaru. Amen. Di kino kiba la kumpan hap ya kena ke mobile phone ke jongpi di sebab swan sim lang di. Di kino bat penhap ke mobile phone ke jongpi sebab ban swan sim lang di. Ngen tang ke syukri ke jong ni ke por ke bangir wai pa ke jing wai ke ba saus pa nripuar ke jing wai ke ba saus pa nripuar jing job hallelujah ha ke ri ke biola ngia lai shabnang na lanti ba prana da buram la pendap ka kubor nge yalam nadu ba mensim ka bet ya khamar trai syaprang wat yu sautan lapis ngau bola loi halor lum ne them lanti jong pi kanong Lanong syun kiwantur ublay udon tulong syulur hakipor baro nganyarap ulong ngasusuk hakalanti syaburam ngasusuk hakalanti syaburam lapen im yang amenta la suspa kipap jonga da jingyap ukris halo ding pna yanirwa da ke jingkemen yang ga jingruwa ka ba sauspa nripua ini yang lang yirwa dengan Sing job hallelujah Hakari kabula Ia lek syapena Lengki baperna Kaburong latena Aku borngayala Aduh kamen simka Neng akmat utrai Asal sukhakan
yang iban syakri yo blay ngai ngo yo blay ban yo I na preng jong pi phir wai shisha nadu ka download ban nga sngo pa ka man sem jongar ka connect bat pi ha ka bang yo ban wai ye ka ne ka jirwai shaprang what you so tan la pila sngo balal wai halo lum ni them lan ti jong pi kan long unu snam bat mai lanong shion ki wan tur blay udon tulang shlur haki por baro nganyarap ula om tadu blay jongi tadu jisu jongi ubala kular baloring kat bangi tiene galang jong ka balang nges ngau ban ai kublay snam tmai pasuk makmen bat badap jingkarku bat ulong snam jong ka jingjom langi ya yakilom kitem kimadan bat kinu-kinu kelentiyat ke jongi blay undoring kat bat pi ki para baro haga ni gasnam ara jara punriu haga jogo por nga sim nga galan kumupason chan wanra kajingai kublay stem tamai basuk bakkemen ya pi ki para bangit manga bat ke yin jonga bat ki khon jonga baro sangot bat ki persakurim laingot bat naga bentau khun joban si Germany ula pha ban ai kublay snam tamai ya ka balang halinong tamai boxe tunang ya syapran kublay noran kan unong ai bo na ka banta jong pi ka jiesang snam tamai ka bakom kani ngan ong yupi kalong abadan kam sibone ngayo I na preng jong pi ka na ka por bran kikimi kikpa ki wan lang banta ka na ka stem kikimi kikpa ber ki khon ki ba puli shabar ki ba tre shabar pi dan banta ka na ka step ngayo I Badan pat kilang yang ki memperkhat ai rem kum kan ngasni me ki passion no ki khon an kilawan ka jing pule ngem yo I ki hang ni kalong ka jing do ko bakra kani kalong ko por ka badan kam yang I kum ki khon ju habangin rong shau snam batmai ngin rong kum ka kan hon pala suspa jong turai ngin rong bat uplay ngin rong bat ka jing duai upai lang haka balang kala kalong long jingkar khu yang I bakom ki khon ke jong blay yo ban wan lang ha ka ni ka step tu han ka ni ka snam ka banwan ngin yo ban yo kor khambha ya ka ni ka snam batmai bat bang rung sha usnam ubatmai ngin rung da ka jing job
te para bangit biit hakan ka por aingu yo blay ban yo EP komne mana menit ngale don ringkat bat kisam la hadu ke bakut ngina pedang yo senam ya ngayo ikibun kila kambun kisam la manen kesgi bat kilong kebe ngai la syam senam pi ki kebe ki pa wat ki kon bakin wan tam ki wan lang ngin yo ban pedang ya usnam thmai bat ban ya kublai ya usnam barem kom ki kon jong blai hakan ka por nga khot lang EP baro to ngin aingu yo blai la ran kat usnam barem ngin klet no ngin iro sedin brong try ngim tangila jam chu usnam thmai ni aingu bat tungin dwai kan ka por ngin pan kentang lut yala de kan ka por bangin rung syanu snam rengkat bat ki jing penwit ka ba ublai ka tin jong blai kong da ka bret no ya ka jing penwit baro bat ya ka pap ka ba sai sno ngin bret dut ya kita baro kana bangin rung syanu snam thma ngin yo I yo blai udon rengkat bat ngi ngin ya rengkat bat ublai kan ka snam bar snam pi ki kon ki ban shabat ha ka jing pule pi ki kon ki ba tre shabat hang no all over India wat chabar kenika region iru ublay ni ban kar khungin ya dwailang kenika por nakabanta jungilang baro nadu kilong kemi ki samla kilong kemi kilong pa kom kan ho tongin dwai hakanak por atra yalam yang ai boring inang I yeme khamba ngen shakri yeme khamba bana pedang jongi kilong kemi kilong pa tongin dwai ke yin ka sam ka jongi ong atra ni usnam ni IT hame melorang kat bat ngi laki jinge ke bangin ni kendu ngi tep melong trai bala kular ban dan rangkan kita kena ke benta ke banengkong ke jing duai songu ke jongi ke batungin duai hagan ke por ong atrai ainu snam matmai bolong snam ke jing job lesing la sha job ki babun ki benta nu snam ara jar busan te menta tungin duai bat ngin pen kentang kamau blai ong trai ajing job yang I ban syakri yo blai bat ye be cheke jesang ban mani yo try bat bau trying in your doing pendap ya piki parawet haki jeron kambaro ublen kor kui ki khon jong ka balang hakajin pule ke jong pi hakajin trei ke jong pi blen kor khu kham tam ngen dwai bo blen kor khu ye ke men sem jong banginang I khamba yo blai ngen syakri khamba yo blai ngenang long kinong job tongin ye dwalang ka ke po atrai bi je jong ha ka ke step ngai ngo yeme kat ni la pendap ye kan ke jing mani bangin yo ban syakri hon ye me kutra ban aingu ye me num tanu snam arajara pusan ka bangila ino yu shedin la klep no try be ye drawing ye nam yo shu langi babe ye nu snam barem ra trying ye dwai da ka basngu ye me ba me la don rangkat ban man tangira jam chu nu snam thma ni aingu ye me kutra mentakasni ke banang kong jauh snam arajar arpun riu ni dana kena ke yengga bakentang kung pailang bangin yo ban ya dwailang bangin yo ban ya Christian nang I wei pada ke jing dwai trang aingu yeme ngen jam chau snam matmai rengkat ban meu blai badan bo blai bala khot yang blai bala penem yo lesu spa yang blai bala yak batik penakal bari lakular ban dan rengkat ban ngi lang bakan ke snam baro sistem ko try be ye dwai man kar khui ki yeng ki sam ye dwai man kar khui ki khon jong ki yeng ki sam ki baro bargi dwai ki kimi ki pa bangin la ban syakuri khamba yeme how nu sam thmai la da don kanu ka ka jing tlot la da don kanu ka jing thait ke jing luai how nu sam ara jar pusan pen thmai bor pen shay bor yangi how nu sam bangin jam syakmat rengkat ban blai Emmanuel bangin yo I ka jing job bangin yo I mo blai bem bani kershan badai bor yang ni try kar khulang yang ni wei pe wei dadu kisam la hagan ke por ngi le dalang ki ba pule shaba ki ba tre shaba yo binya dan ringkat bat ni hagan ke por bat aingu bani roye me ko try kar khu yang ngi ke step dan ringkat ba me ko try be try ayu snam long snam ba men kar khu ye ke jing im ke jongi ha ke kar thang ke jamu Jesus ngi dwai amen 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 Dongin dwai kan ke por ong atrai kar khu yangi ha ka jing syakri yangi lama ke jing ruai ngi don antli ke jing ruai kan ke step ke wei na ka Sunday school kwa but ke wei pat ke special number ban ruai na ke jing jongi ba Albert swear ha kan ke step
Bat ngin dwai ru ya ka kubor ke bangin sios ngau kan ke por traim kerku tan dan kat yu syakri jongu kun ai ka kubor niya hai kan ke step bakal long jingkar ku yang i wai pe wai nado kini kena kep ke beret hado ipi samla yang i kelong keme kelong pa blayon kerku blayon rangkat haka juga por tungin dwai nakabanta ki bapang bisitom idoni knaret masya sumar menen kesengi hang ni tingin dwai potran umpun kia no i pedang sitom ke bajur tingin dwai ru nakabanta ki wai pat ki baran jing sitom nadu kilong keme kilong pa ki baran no temen ki bomla syuban wan hayu mani ken mau yaki kilong keme kilong pa lada jer ke kerteng kan shimli ke por tingin dwai kelum nakabanta jongki hagan ke por potran pun kia But adon apeng jong pi badon hang ni rengkat bakin sitom rak kekti ngi dwai keteng Jesu hoi ngilo i pilara ka dik potongin rak da ka jingek ha ka teng ka jong Jesu on yo ban pen khia ye ke jing pang jing ban in shakri kham ha yaw blai tung ni dwai try bi ya jong ha ka ne ka step ngi dwai ya ka ne ka por ka ne ka kenta ka jing shakri jing bane jing yame try ngi shakri me la ka kubor jong ka jing ruwa ka bang dia sngau ka ne ka por try kerku yangi dan rengkat mame atrai yakin kinong ruai ki kena Sunday school ki ban yang ban ruai bat kum ju ki jing ruai bakerpang kerku ka kubon ka tin ke ba em ka jombe lang bau shakku ni bi dwai ki pan kentang yakan ka por kan ka kenta ai ka tin ka jombe kan kershan kan ai bor ai ban sem yangi bangela ban em ban shakri khamha da ka tin ke ba em ka jombe ko trai kemudian ban kren hap deng jongi lang bau syakri jombe hagan ke step trying it dwai ru try nakabanta ki bapang besitom ki long keme ki long pa ki samla ki bamla ban wan syaka jesang la bon teli ki snam nak ki daw jong jong temen ki daw jong ji sitom bat ki wei trying it dwai ki hagan ke por man ipad ke met ke batma ki ke met ke bakot ke bakia ban syakri pandan boram yabe trying it dwai nam taki barak ke ti hagan ke por ni ra haka ke teng je Jesu bangin ya tu ya ke jingpang ke bangin kita ke met terangi dwai ke teng je Jesu men yo ban pen kia par yangi bangin la ban syakri kambha ya ke teng ke jombe ha ke teng ke jom Jesu ni dwai amen amen dengan ke por nge so ban khot ya ikwa jong ki khna Sunday school kinwan chekmat kin ai ke jigwai bakerpang ha ke por dia so ba ki khna kin yeng kinwan ke por
Cek. Aku menikong nga berkiyeng cuma aku play samtumai besuk pokmen iki permengat orok buat iki syakli ke jong try iki belasle ke jong try. Terus itu kendiat ini ke jong ruai. Arta yau shwaba ngiyo ika Christmas. Kat manganang nya ika asyaka ke jong hapreng ke jing kapnya jong kasur shalom. Kawan kasur po kamsim jong. Kapakan mau ngai gui ke jong ruai kapala rimha kapang ke jong ruai hakipo berang kena samla. Aku mengenal syukurlah bemut, mengenal lagi teenagers atau kapor. Oh try on ruai ni kerja ruai. Aku ini kerja seng Christmas, dan ni kerja seng New Year. Malak persiam kerja seng Christmas, dan lagi nong peniak program, kita nong adap program. Jadi ngai ngu iblay ba, kali kamon kerja iblay ngai mon ruai, hari ni kerja ni mentah. Jadi kali kerja ruai ru, kali kerja angut kerja ngahiru, kapang kerja ruai bahan teruk mencua, kali kerja ruai keberim, si dan PDP pelaju semua ru. Kali kita bagi hab buat Muslim buat mai, bagi keliap no Muslim berim iwan hamat tada kijing aingu, buat menghirung cok Muslim buat mai, kali kijing doai kijing ini, bawa belain pelong ini, kiba eat yung, kiba sungurit, kiba jemnut, kiba light na kijing bitar baro, buat kini kijing doai kawan kini kijing pekan mau kijing doai, deh kijing ya nanti kijing sharum seneng, kijing syam, kijing ya nanti kijing akum upangai. Nang apa jika emlang kasalang, nang ipa jilong yeng long sem, wat hadu ka balang ru, setan ya ka weni ki atiar ke jong Jisu la tu no nang ibangai dei ya ka jing it. Kum tau play ong rai khun ni ka jirai, kan dei ka ba dei por kin rai ni jirai, hapleng ka balang ben pentumai, ikitu baro ki bala pejak no ka jing it ke jong play. Na angu yu play ro, malai ki sing nong treru, ka kim sing nong treru ka dei hap hap kan ni ka jirai. Ka bau Jisu ong hikai na Pat kani ke jero bang doa ni ke step lu ka ong ngakwa manlong kum Jisu. Kasteng jero ai ngakwa manlong kum Jisu. Rai nga aingu jing embang ni ai jing embak men jing suk bajanai ayu patrai banganai syame shim nga ya lagi Raju hikai ban long bas ngore ai ba jingin kan sen syariangan mon jong akan jong me long atrai ben kentang lo chem ngai ban long con chi oh ngatrang ban long What shall we
Arab ay porbangan yang skem tak hadu ya mengang ya shem ban long kong Jisu oh ngatrang ban long kong mau Atrayarang ay borba ngan em kumbame wabangan Panlong kong Jisu oh ngadatrang panlong kong mau Atrayarang ay porba ngan em kumbame wabangan kumbame wabangan Oh Jisu hukum. To plan yopan kerku lembaga nega jingruai. Bat ngin terang da shisha. Bangin em kata ka jingem. Kabau Jisu ukwa yang bangin em. Bangin em halaka jong kamon. Kata nega jingruai ku blai shipon ke nega jingruai. Bat kum juru ai ku blai shipon na ka banta ke nega kana Sunday school. Pilai ke nega kupor jingruai. Kalau pen kemen shipon yang ni. Bat kalalong jingkarku shibone bat kom tam ya pi ki barwai pinang san pinang he nang ni chikmat tuan yu pan karku pandan buram ya ya kalag jong kerteng lang ba ka jing em ka jong pi tekan ka por ni dia ban poino chika benta bangin shakri yau blai dag bangin sngap ya ka tien ka jong blai kom magila tuai may nong try ai ka kubor niya ha ka ka step Bagian mi na kena kejeseng, ublay unyaban karku, di pastor, di priang sobah spesifik pulpit, bat ni ai kublay senam tumai besuk bakaman, bat do blame karku ya pihaw nusnam, bat ki por, ki berang sak baro, ban syakri ya ublay, pinlong kajing karku, ya kakam kajong blay, gila duai, tuan yoban karku. Ia kena kepor kena kenta, kebangan dia ban sengapan syashkor, ia kektian ke jong belai. Ngin doai. Ngi ai ngoi me try babha hagani ka step. Hasideng jong ni kesngi ka bangi ban wanrung hagani ka yeng ka bakentang ka jome. Ngidap de gajing sngongo ime atrai babha. Namar melong ublay jongi ubai yengi ko kenra Jisu. Medang ai hangi yakani kesngi kabatmai jong unius nem arajar arpun reo. Ngidap tang de gajing sngongo ime ko pabi na kabentaki eke baro ka bamalale. Hakajing im gajungi. Kenrat hakani kapor kabing aban syong sipor hakayeng kabakentang kajame. Ngadwai ablay tu isnay ban kerkuyangi iwe piwe ko kenrat Jisu. Keren hengi ko kenrat babha. Nabasdang jong uni usnam. Habangin yo ban yait lenti yo uni usnam arajar arpun reo.
Ude usnem ubangim pat juyat meno ubangim tip anja ayu hakmat jengi ko pabi. Kan rat ke basdang jaga di kapor atrai ngi kerpat. Shem yang iwe piwe ko kan rat jis bi. Kerku yang ko kan rat jis bi bakor jeng atrai. Pelegi khmat ke bakan jaman sim ke jeng atrai babha. Bagin yo sngow ya ke sur jame ko pa. Yo gin yo sngow ya ke jeng khot ke jame ko pa bi. Atrai babha sngow ya ke jeng dua jeng ikan rat. Shem yu syakri ubaret jame atrai. Uban pen sngow ke ketin ke jame. Ngi dua ngi pan ha ke kerteng batiang ke badan bortam. Unong penem jeng ucis kulis ngi dua ngi pan. Amen. Amen. Ya ro yo try. Tungin ong lang si sen ya ro yo try. Amen. Usnam tmai basuk bakemen yepi ki para bangit bangro. Kat no kolong bas ngo koridor. Bangin yo ban sedang yo ni usnam. Da ka bangi don kumne hakayeng ka bakentang kujung utrai. Sengo kemen bani ipi ki para bangit pilih ya pendap ya gani kayeng ka bakentang kujung ublay. Kajing terang, kajing seliang, banwat ningkong ya ka khamat ka jong ublay haswa bingin yo ban yat hau ni usnam ubat mai to ublay ka jing suk un kerku yangi un ai bor yangi hau ni usnam bingin yat dagang bor syakabor na ka jing job nga ai kublay ya i pastor ki nongplo i balong u pastor in charge bat hakajo kapor u chairman juga ni kajinseng nga ai kublay ru na kabenta jong kini ki syakri kajong utrai ki pastor ki adon hangni hado san nrengot na kabenta jong pi ki nong tre ka kam kajong ublay bat kum juru na kabenta jong pi ki riu rangba ki riu dan buram ki badon hakini ka yeng ka bakentang kajong ublay unkerku unyarap ingi hakini ka por tong inyo banya phai menta ke ketin ko jong blay bat ka benta ka banga kwa banya slok bat phi ki prabangit hakini ka por kalong na ka jingrwai sam kalanong ka ban shispa nyo ngan shem tang itu idekot ibenengkong ibaong kumne kasam ka ban shispa nyo kedekot ka benengkong ka ong kumne to ay ngo ya utray naba ulong ubabha naba ka jing isen jong u kane bom jukot sa sisen nga kerpat lang ipi ke prabangi tungin yo banya puli lang ya kini kedekot sngo baha bud na din jonga to ay ngo ha utray naba ulong ubabha nabaka jing isen jong u kane bom jukot amen kani ka jing roi sam kabangan yo ban pensngau hapedeng jong pi upai lang jong utrai hakani ka step kani ka jing roi kabakot yang i bangin ai ngo ya ublay kani ka jing roi kaba unong ruai sam ula tau ya kene kajing ruai kom kata kajing ruai jong kajing lat merau kaba kiladap ban yan ya kalenti kaba kalenti kaba juat na kalenti jong kajing long merau bat utrai ula pelai lut yaki bat hakabiya ban poi syakatakari kaba kajing yat lenti kila ye kaksangti kabadan bor kajong ublay kabala beten kablay alam lenti yaki kila ye ya kabor ba kajong ublay kumno ula pelat yaki ne kajing kibakraw bat kumta haba unong ruai sam utho ya kane kajing ruai haki jingmot kajing perkhat jong ki her da kajing sngongo daka jing ya ro ya ublay ubala penim ubala sius pa yaki bat kadai gani ga sam kaba khot ru yangi hakani ga spor kaba menta
habang iperkat yaw ni usnem ubalalait no bon na pedeng jongi hapedeng kajingi ya lenti ngam tip ka ei kajingi kendo ka jongi le singi ya kendo I kajing pang kajing sitam le singi ya kendo ya kajing kajing ya le jong kajing im kajing ya lenti but le singi la matru si bon kajing tenjo ke ba meding ha kajing im kajongi anrai utrai ula kerku yangi ya ro utrai ublay ula don rengkat lemangi how ni usnem bar ro shisnem yakiway ublay ula ibet ban shimno shaladi bat yangi udang pensa hado kani kasngi kabamenta kabangin yo ban mani dam sim ya kekerteng kajong utrai kasam kabashis pa alai pun reu dekot kabaning kong hado kabalai ro kapen kan mawingi hagani ka step ka ong to ay ngo ya utray namar ulong ubabha bat kijing isen ay kijong u kine bam jukot to ay ngo ya utray ubatang manguhi ubale ikikam pelai ke bakraw naba kijing isen ay kijong u kine bam jukot nang takasam kebaladap ban pulih hakijing pulih sedang mene kabakot ingi baong ko men sem jonga to kerku ya utrai ko men sem jonga to kerku ya utrai bat wat klet ru ye kijing le bah ke jungu baro wat klet ye kijing le bah ke jungu baro kane kade kapor kabake donut ke men sem ke jungi kenyo bandep krop ke kejat jong utrai jisu bat ban ai ngo yu namar kijing le bha kijong u habaw la puli kini gaktin gajong ublay ka bakot yang iban ai ngo ngakwa ban panpai ya kijing mut kajong perkat jong igi para bangay bangin ya kertiang syadin yaw ni usnem ubalalait no kabakot yang i kabapen kan mau yang i ban ai ngo ya ublay namar ula pelat yangi na kajinglong merau jong kapop ubla khot yangi ban ai ngo ya ublay namar kijing pelat kajung u yangi nakibor jong kapop kade kajing khot kabla khot ru yaki breu kajung ublay bakin kan mau hakajing ya lenti u Moses barabor upen kan mau yaki kon Israel bakin kan mau yakak sangti kabadan bor kajong blay kablabtin lenti nakabanta jongki bat ladangi pule hak kitab Exodus kalanong kabakat lai dekot kabalai u Moses uong iki kon Israel to kan mau pi yakani kasngi hakabapilawano nakari Egypt nakataka yeng kajing pelong merau nabada kakti badan bor utrai uli alam no yapi nangta nabaka kakti utrai kabali alam yapi nangta kikon Israel kibaladepan yat ya kalenti kilami no nakari kajing long merau bat kilapoy menta syashiliang jong kaduriaw bat ublay upan kan mau iki banong to kan mau ya kakti ke badan bor kajong ublay nang ta syusyu Deuteronomy dekat ka pra kalanong ka baaru ka ong kumta to kan mau ya kakti kajong ublay ka bialam lanti yangi yaki hakiniki shipo telikisnam hakata riklaw ublay haba ukot yaki syakaban kan mau ukot ru yaki syakata kajing kenya ai ngo kabakan jaman sim kabakihapan ai hakmat jong ublay kabakihapan wan dakata kalenti kabakin wandam krop aki kejat jong utrai ban ai kaburam bat ban ai kajungo namar kajing light merau kabamaki kila light hau ni usnem arajar arpusan
Le se don na pedeng jungi haka jingi ya lenti ke jungi kum gi khon ke jong ublay. Le se don ke bala syak te merau haki bor jong kapop. Le se don na pedeng jungi ki bela ngop haki jing melen ke basneu. Kala bandai le se ki don ki bang ngop hau drugs ki jing di ibu aj. Ki jing melen ke basneu haki kam aurea. Ki jing pen sngop ha ye kenika dok ka jungi. Kabala pelong yang ibingin syong merau haki bor jong usaitan. Handrai ngi ai ngo yo ublay pat. Ubada ka bor jong ublay ula pelai lo yang i. Bat ngi don hang ni lesi. Kom kita kibala light na kita ki jimlin. Kibas niu kibada ka kti kabadon bor ka jong ublay. Ngi lalong kinong pop kiba kraw. Kiba ngila day ban yap hakata ka pop ka jong i. Handrai utray uli isnay na kabenta jong ilang baro kabang yadon hakan ni kajing seng kabamenta kajing ruai sam kabashispa anyo po nyo kabapen kan mau ingi kabaong namar baro kaba utray ulale yang ngan klet ya ujiunom namar jing i jong u bat jing isnay ngan klet ya ujiunom namar ulama yakipop jonga ula pen khoi par yanga tang mau nong yarap yanga ngan klet yu jiunom tongin ai ngo ya ublay namar ke jing pelat ke jongu nang tangin ai ngo ya ublay habang ikan mau ba ublay ula pelat yang ini ke jing ja ke jing ma ke basyarkai haka jing ya lenti ke jongi naki accident lesi ke bangi ladai ban yap no andrai ublay ula isnay naka benta jongi u debit uju ai ngo ya ublay u ai ka jingyaro ya ublay u ong kumne u try ula pelat yanga nagakti kiseng ban nagakti ka dengem uta ken uban pelat yanga nagakti une u Filistia u debit namar bo ulamat ya ke jing pelat ke jong ublay na ke jing ja ke basyarkai ya ke jing em bat udon ke jingat ba unehi ublay un pelat yu uru na ke kti kinong shon ke jong u ha ke jing ya lenti jong ki brew ke jong ublay ha ke Bible ke ba kom o apostol Paul ong ni ke kentin haka jing trey ka kam ka jong ublay ula poy haka ta ka kem khat haka jing em ka ba ula kot lat bat u ai yakini ki jing keren ki ba u ong kumne ki kam ki apostol kalunong ka ba ar punyo ka dakhat ka ba ar pu ong te man ba kasngi lamne ki klor kem pau shu bat ka jing kermen ban im kala du no haka ba kum ka ta kapor uyo i ya u angel jong ublay ubala don rengkat bat u ha kabakum kata kapor kajing kermen ban im kalado no kabamut ulapoy ha kata ka klip mat kaba ulado jing kermen ya kajing em handrai hang taru ublay ula don rengkat lem bat u ne usyakri jong utrai mangiru lesi hakane kapor ka pamenta para bangit habang ipai sikisnem ki balalait no bon na pedeng jungi ngila do jing kermen ya ka jing em bon na pedeng jungi ngila poi hakata ka kem khat ka bangi ong imat ngalakut lat ngam don shu dakum wei pat kalat kalenti satang ban yap no handrai hakabakum kata kapor ka kti ka badan bor ka jong ublay kam syam lelengkat ban yarap yangi kum gi khon ki jong u namar kata hakini kapor ka pamenta ka jing ai ngo ka bangin ai ngo yo blay kadai ka ni ken ka ba ula pelat yangi sakaway ka bangi dai ban ai ngo yo blay namar ula don rengkat lembat ngi hapdeng ki jing tanjo ki bangi ngilayat lengba utrai syam la pelat yang ini ki jing tanjo
Handrai ula kular bat ula don rengkat lem bat ngi. Hapadeng kita ki jing tenjo. Ki ba meding ki bangi. Ngila yai lang ba. Hakis ngi ki por ki bala lek no. Bon na pedeng jungi. Ki don ki por ka bangi ong. Ngalakot lat. Ki don ki por ki bingi snow. Ba ublay don syo bat ngi. Ngi sa marway. Mdon mano bayarap yang ngi. Ngilapoy hakabakum kata kapor. Handray kakti ka jong ublay. Kasya yang ibangin ya lang ba jong kita baro. Namar ngi don ya ublay. Ubala kular. Ba undon rengkat ban ngi. Hakipor baro jong ka jingim. Bat ka jing ya lenti ka jongi. Kum gi kon ka jong ublay. Ngi ay ngo ya ublay na kabenta ki eke baro. Bat mentapat hakani ka klimat. Tongin ya pelek jingmot pat. Ya uni usnam. Ya kani ka sngi ka ba menta. Ka bangi don. Hakani ka yeng ka ba kentang ka jong utray. Ka ba ngakwa ban kot ya pi upay lang jong utray. Ha kani ka jinga seng. Ha kani ka shitarik. Jong uni usnam. Ar hajar ar punreo. Ngemtip ka ega ban jasya kamat. Ngemtip kitu ki plan ke jungi. Lakin long ni em kombangi plan. Ngemtip bakatu ko jing tmu ka bangi don haladi haka jing em jungi. Let singila tmu ban ya thok syong kurim. Let singila tmu ban seng business. Let singila tmu na kabanta ban pendep shibon ki kam ki jam. Kade na kani ka sngi. Kabangi don hakani ka yeng kabakantang utray. Kabangi don kam ban nengkong bangin person bangin perkat ya kani ka sngi. Ngi yeng mentahang ni rengkat bat ki ar teli ki lenti. Ar teli ki lenti kabangi hapan syem ya karai haka jing im ka jingi. Kata kalong langi jit ban lek pai syaki por ki bala lek no. Lani langi jit ban tur syaprang hauni usnam haka jing im ka jing ya lenti ka jingi. Ki don ki bru haka Bible ki bomnang ban rai yala ka jong ka jing im. Ladangi pet ya ka we ka jing ja haka Sodom bat Gomora. Ublay uladep keren lepa, uladep ong lepa. Mi no ada kani kasnong Sodom bat Gomora. Namar ngan satang yaka. Ulot bat ki kon ki kti kicung u. Kila mi no nakata kasnong. Naga Sodom bat Gomora. Kila mare no namar kata kasnong kan sawan kajing penjot ka besyarkai. Bat ublay ong yaki mi no nang ta. Kat bakidang ya mare hakajing ya lenti. Kalok kat tengah jong ulat. Kadang sengaw benut. Ya kijing bang kijing tiang. Kijing sengaw baha. Kibadon hapok jong ka Sodom bat Gomora. Komta. Kalapay di no syadien. Ban peit pat saysien. Ya ka shnong Sodom bat Gomora. Bat hakabakum kata kapor. Ka Bible kaya tu yangi. Kala-kalano kum uta umaw mulo. Kala-kalad dur hakata kapor. Namar kalapay. Siya ki bala late no. Kiba kaladay bantor siya perang. Hanray kalakanran siya din. Gidon artali kibanta kibingin jet. Haka jing im ka jingi para bangay. Langin jet bantor siya perang. Ningin jet ban kanran no siya din. Kabakom katanga jong ulot. Kani kadi kapor kabingin rai haka jing im jungi kum gi kon jong ublay. Ni yol eseng gi jet ro ya ka jing im ban yahat kalenti kabakom gi syakri ki jong utray kom u Elijah. U Elijah habala ban ka jing haka jing im ka jong u. Habala tur palat kita ki jing keba us ngau don lat shu do kom we pat. Ka kaba u Elijah ulale kalong ulamare syapok ki krem
Dalapoi hapok krem wong ablay kalabiang yang abangan yap no. Kalabiang yang kartu bangan penkut no ya kajing em. Namar kajing ke bamla sya syu kajem jungu. Ula jid ya kabakom kata galenti. Hakajing em kajungi. Hakini gepor ke bamentaru. Ngidon ya galenti ban jid para banget. Ya ka ka bangin jid. Tungin rai hakajing em jungi. Hakini gepor. Langi jid ban syong hakajing sngosi jong usnem arhajar arpusan. Langi jid ban yakitu ki kenjri jong kajing long merau le si kabangila jusyong merau hakis nem ki balalay no. Lani langi jid ban syong ha ki jaka ki bajngai na ublay hakajing im kajungi. Kani kani kapor kabangin yo ban puson yela kajung kajing im. Kani kapor kabangin pan kabor na ublay. Bangin syem ya karay kabadaya. Namar ngidon yo ublay ubakot yang iha kani kapor. Kaba ukot yang i kumgi kon kajung ublay. Bangin syem ya karay. Ban syakriyo u nadu kadonot bat kamansim kajung i kumgi kon jong ublay. Namar ki kular kajung ublay. Nakabanta jong i kalong ba unyay rengkat bat ngi. Komba ula kular ya Moses, ula kular ya Joshua. Dingi pulih ke kitab jung Joshua ke lenong ke beningkong. Kadakot ka bakat ar ublay ay ka jingkular ya Joshua wong komba ngala don rengkat bat Joshua Moses ngan don rengkat bat me. Lada me jid ya kelenti ban yaj rengkat bat nga. Ke jingkular ke jung ublay kalong don rengkat ban ngi. Namar kata nga kentu ipi ke prabangay hakene ka por ke bamenta. Tongin jid yung ublay. Tongin syem ya karay. Bangin IT ya kelenti ka jungi. Hake jing alam ke basta jung ublay. Man lakas ngi kajing im kajing ya lenti ka jungi. Ngin ay ngo ro ya ublay. Hau di usnem arhajar arpun riu. Kadai kapor kabangin syem ya karay nakabenta kasngi kabalasyay nakabenta jong ni usnem arhajar arpon riu kadai kapor kabangin yaman syem ya karay bom jukot bat kaktin jong ublay kapenkan mau yingi hakani kapor kabamenta kaong to ngin pet show ni ublay jong i ubadon bor ubalakular banyalam yang i ha uni usnem arhajar arpon riu uni kani ka tarik kadi ka jingkang kabakan jaman siem kabangi yang menta ha ka jingkang jong uni usnem bat kabangi don kam ban penti kena ha kani kapor kalong lakas nam jong ukon lang brot kalatap ni em haki syaukat kibakan jaman siem ke jong ha ke jong pi. Namar ublay ula ong lepay Moses. Ula ong tap dekas nam haki syaukat jong kajengkang. Kenang ba? Kasnam kanlong kajing yada. Yaki kon Israel. Nakajing yap ka basyarkay. Bat kalong ru kasnam jong ukon lang berat u Jesu Kris. Kabayadan bat ngi hakani kapor kabamenta. Bangi don kam ban penti kena hakani ka jiaseng kabamenta baro. Kalong la yang ayapi latap ni em dagas nam jong ukon lang berat jong ublay. La ngilas ngauto ni em bagas nam u Jesu kalasat ko yakipop ke jonga. Kani kade kapor ka bangin penti kana para bangit bait ha utra Jesu. Yo le se don na pedang jongi kade kapor ke bompat kala ka bomot ke bompat pediang yu Jesu Kris ha ka jing em ka jongi. Ngidon hang ni henry ngidang don sibun ka jingele ha ka jing em. Ngan ong yipi ngidon ha ka jaka ka babae. Ka badan kam ban penti kana ha kani kapor kalong. To ngin syem ya kani ka snam jong ukon lang brat. Bangin ta haki syaukat jong kedonot jongi. Kenang bangin yo ban yat ya kani ka lenti ka bakenja
mensiam. Ngin ai ngurui oblay hakani ka step. Namar ngidon oblay ubala kular na kabenta jungi. Bat ki kular ki jungu na kabenta ka jungi kilong ki baskem. Ki kular ki ba koridor na kabenta jungi. Jeremiah arpu kendai lenong dekat ke bakat way. Ublay uong ngadon ki jing tumu kababha na kabenta jungpi. Om ki jingot ki basniu. Hanrei ki babha ki bamot ki jingkular ya ki ki basakmat. Na kabenta jungi hakani ka step ka bamenta. Yo don na pedang jungi ki para bengek ki balaban garam kasya. Yo don na pedang jungi hakani ka step ki bangis ngoto yaladi. Balaban yang itang ki jing yale sudah. Ki jing ya shon ki jing ya bishni. Lani ngidang ngop hakano gano ka kam. Kabingidang ya isi yanore yano. Lani la singi don hang ni rengkat bad kata ke broken relationship. Ngia don hakawe ka yeng. Hanre ngidang ya per jingmot. Ngia bamlang hakajuk ka dining table. Yo le se don ki bom juya keren haki yeng ki sam ka jungi. Lani yo le si haki ni ki snem ki balalay no kalong ka tma ka basyurkay ka jem jungi. To ay bau ni usnam. Uday usnam o bangin yo ban shem bangin yo ban IT. Yala ka jing em ka jungi. Ha utray Jisu ubalong unong pan em jungi. Bato ay ro ni usnam ubagaktin jong ublay ka pen kan mawingi ka ni kapor. To ngin penrit yala di ro. Hakikijat ka jong unong pan em ubala sius pa engi. Ka proverb ka baar punyo. Kadakot ka beneng kong kapen kan mawingi ka ong kumni. Wat pen sarong yalade na kabenta ka balasay. Haba pemtip ka kabanja haka shisngi. Wat pen sarong kabamot ka jingkot yingi ka ni ka step kalong. Ba ngin penrit yalade haki kejat kejong utraha Jisu. Ublay ka jingsok. On karku yingi haka ni ka step. Bato ngin yat na kabor sa kabor. Na ka jing job sa ka jing job. Ha uni usnam rengkat baga jingkot jingmot ban syakriya ublay bato ka kti ka badan bor jong ublay kanlong rengkat bat pi ka prabangay mi na kani ka jingaseng kibreu ka batmai kibreu ka biya tali siyeng sisam kibreu ka badap da ka jingit ha ka yeng ka sam nginya beru sa ka yeng ka bakantang ka jong ublay nang ne syakmat la ha ka no ka jingyal ti ka jongi tongin kanran han ringin tur Persya, ye kejing ele, da kejing kermen, ba ublay, unlong, unong yarap jungi, hakani kapor. To ublay kejing sok, un kerkuyengi, hakani kapor na kabenta, kaburam kejungu. Amen. To plain yopan kerku, ye kene kekubor. Snam thamai kaba blay ula ai ha pedang jongi kene ka stem ngas ngau ban ong kene ka por tongin jit kalanti bangin yai baru blay tongin jit ya kalanti ka bau Jisu ulayalam ka bau ulawan na pedang syaka percay ka bu ong nga ubalong kalanti tingin yai ringkat batu gen syakriyo bat ngin le ya kamon ka bakho jungu ngin mat ya ka jingdon kat ke jong blay hakani ka snam baro hisnam ladangi jit ila ka jong kamon ya ka weipat kalanti ublay un ino ayangi yin yat ya tangko haka jingim bat ki jing ki babon bat ngin nam poy shino ru di parabangay bit kum mangalyo asngaw nagaktin ka jong blay kay ka baw syakri jong turaw la kren tongin pendai kita not ke jongi bangirong ya kena galanti kawai nginong lalong kat balong ngin jit ya kena galanti kabau Jisu ulawan balong galanti nak benta jongi itu plan kerku lamba kena kubor ke bangyo asngau hakana ke step tongin mi na kena ke jeseng ngin chakri kambha yo play
ngin e kamba yo blai ngin poi shika yin ka bakantang ka jong blai blai un yo ban karku yang ikan ke por tingai ngur yo blai kan ke por bang yo ban don kat nengot ki pastor ki menjadi don rengkat bat ni ki missionary naga balang ka jong nang le argot ki yo ban ya don rengkat tiada kadang ka balang i ai ku blai stem tmai basuk bakamen ya pi haka jaka ka pidon ka balang labu ban traya ke mission field u blai lembat pi on yai don ringkat baraka joko por jam penwai re ke jeseng ai ka ku blai ke basuk ke bakamen tap jingkar khu ya pi ki long ke long pa ki bam don mentah hang ni ki badon na ki yin ki sam ki bom jula shuban poi shika jinsang u play on daringkat bapi ngedi ban penwai no ka jin shikri jung ni kapor da ga bangir wai pa ka jin wai ki ban ruspa katsan bat kat pingir wai ki ga jin wai nged ai ka jin ai sngongu new year yau play nged lum ka jin ai ngu ha ka ni kapor Nyirwai ka jirwai ban ruspa katsan bang ngisyong hapertai babon jing thala jing jing wet ki babon yai up yai duai minot ko para hak jat jisu don jinghon kisngi kisnam batmai kinangwan jingwan utrai lanang jan ngi dei ban em ka jing duai bajur nong shun hajan utur jing em basuk hang ni ngim la ban syam jing dumber benru kika yai 3 minut ka bagi singi dangsa shen kenwai no jenjar pa long klang bat jaine ko parabi habanda wai no nang ne la jing le satang kindiat eryong hadin dangsa kenwai no jing dum baka nyirwai ka naga jirwai ka ban ruspa katsan badadin ka naga jirwai na soba ban khot iwe nagi pastor ki jongi ki badan kalang mission iba binyu buam ya ban wan shekman ban bo ka jing duai ban aingu ya blai ka bangel yo akan ka kubos nam tmai ka ka step bat bangin mi na ka jeseng rengkat bat ka jing kermen how try jisu bat ban kerku pen wairu kumju ini yang lang yerwai ka jirwai ki ban reus pak katsan Shung haper te babun jing thala jing jing wi ki babun yai up yai du wai mi not ko para hak jat jisu dan jing hu ban yai de ko para bai ha banda wai no nam ni la jing le satang kendian eryom hadin dangsa kin wai no jing dum baka kisem patumai kinangwan jing wan utrai lanang jan ni day ban im hajing duai bajur nong shun hajan utur long ban yai de ko para bai ha banda wai no nang ni la jing le satang kendian eryong hadin dam sa kin wai no jing dum
ia lem baru try in yai long kan bat yai de ko pa rabai ha banda wai no nang ni ma ching le Jing dumbaka habangin ya shemno ya la utrai jing sniu hanta kilawan opa shetkel la hanta kilawan nin shom Nagaliang kayeng kejonga ikurem bat kikon banagaliang ka spiritual family kebadan hangte po Arunachal Pradesh ngawan lami kejeng ai koblei snam thamai ka basuk ka bakmen bat ka batuj kejeng kurku kejeng blei ha ka jem hargi kisam kejeng phe ngida ban duai nam ten kejeng ai ngo ngiduai ba ka kten kejeng blei ban penwai no yen ka jesang ngiai ngo message sin pat au blei ba ku pa jung yu bahabneng ling bagan ka por bagan ka kenta ka bamenta ye ka bamangi kum ki khon ki jomeng yela yo bangin wan ha ka yeng ka bakentang ka balong ka ski ka baning kong jong nu usnam ubat thamai bangin yo ban ai ngo yeme na ka banta usnam ubalet no yo ba me mala yalam ye ka jem ka jongi bat bangala yo ro ban rung how nu usnam ubat thamai ringkat lemba du jisu ubalong kapten jong ka jem ka jongi bangi ai ngo me ha ka por bangi yo bangin shakri ka kertang ka jong me ngiyo bangin mane bangin dam sem ba bangin yo ban IT ba ban pen kentang ru ela joga jengem mar bangis ngotho try bagalenti jong ni usnam ar hajar ar pen reo ulong kalong ka bajrong ba nginom la baniya daladehi ngidon kami ka jengalam ka jongme ngidon kami ka jengai ai ka jome kum tangi rung kum ni hagan ka yeng ka kentang ka jome try ban IT ban pen kentang yela ka joga jengem bangi aingo ime kan go try ba malandron kat lambat ngi ngalio sngo ye ka jendon kat ka jongme ling ba ke jing ruai ke jing duai bat kham tami ka tin ka ba embat ka badan bor ka jome ke ba lawan lamap deng jongi ling ba usyakri u jongme terangi duai ha ka por ba mani ban ker khu yang i wei pai wei kumangilio sngo ka tin ka jome ai ba ki khu bor ka tin kinyo jaka ha ki do onur ki jongi kinyo ban sei ki so lai pau hendro pau bat hadu shis pa sha bangin mi na ka yeng ka ba kentang ka jome ringkat lembat ki kular ki ba scam bat ki bam jukal la ka jome ngin ya ling ba jong nu snam haga jingjop ba ka bor ka jome da ka bangi pech me jisu u balapan kat ar liang i ko doriau basau u balapan jai jai ya ke eryong ba balapan yang ya ki jong ka Jordan ngida IT ngida pan kentang ila de ken ko try ba ka balang ka jome ba ling ba jong nu snam ngina yo ban tray kambai ka kam ka jome ba nang job ki men sem ki ba kodor shaka hima ka jome try ngai tio pai lang jong ni ka just sang ha ka step ha shwa ngina ban mi na ka yeng ka ba kentang ka jome giduai ka jeng pan sle ka jong men sem ba khoi kan rat ba ba ni ka por ngi ai ngor me nam ta ka jeng ka khu ki ba crow ki ba mla the sei ha ka jong ka jongi ngila ai ye ki jeng ai ki ba rich ka kam ka jome try ki long ki ba red la ngi nu jor bar ki jeng ka khu ki ba crow ki ba me mala the ha ka jong ka jongi try ngi ai ki ne ka do nut ka ba kmen ki bangi e je me ken ko try jisu ba kodor tu pan crow ki ba ha ka no ka jaka ye ka bangi ni ban panan kam ki kan long ak yo try ka jeng ka khu na ka banta ban job ki men sem ki ba kodor bar banang pan ya cha prang ki ka kam ka ba crow ba ka ba yar ka jome ker khu ki yeng ki sam ker khu ki ram pe yeng ki jungi ker khu ki long pa ki long me ki khon samlap ki hap ki bar jog balang ker khu ki pastor
por kini train oi ke lam ka kam ka jome leng ba jonu snam ba ke jing ku ke ba kan sai tam ke jome kini aban to hangi wei ai hangi ke jing ko jing khia trai bangini aban pendap ki kam ke jam kat ba kum kam mon ke ba khoi ka jome long ba ker kui ka kertang ka jome no ba kini bar ngi duai bangi pan ha ka kertang ka jong uchi sunong penem ba ke ba wano to da ai ba ka jing ai ka ba dap yang ka jong uchi su Chris bo trai ka jing it ba na bam jukut ka jong blai bok pa lam je slok ba tiang ba pan tien ba pan shai bor ka jong man sim bok khoi to ai begini lai we blai klorin ka lam ba lo jong ka balang ka jong me yang i hang ne ko mu pai lang ba lam ki ru khoi ki ro ngai pun hang ne pulang sodong sa tlak jong ka perthai nado menta ba shodo ki bam bam jukut ro amen.